Hadin ka jing penmang pisa jong atanat pule puthi ka sorkar jela nak benta bancena ya ki ying school ha ki light ligisionong hari bhoi sepngi ki bahap apo ka jirang constituency hari bhoi district ha ka jing plilat bat ka jingrap jong MLA ka than uba sostna soton ha ka khanru trik unopra arjar arpsau hadin ka jingla jong ki bor pinya school ban pendep ya ka jing sena ya ki tigi ying school uba sostna soton kumunong mikmat pajba kene ke constituency ulelek ban pli pajba ye kiti ki lai tili ki school sya ki lai tili ki shnong hakju sngi ye kene jing shna ye kiti ki lai tili ki school la panmang tengka na ka tanat pule puthi ka sarkar jela kene ki lai tili ki school ki kanthop ya ka school ha ka shnong nongrim jirang kablatip kum ka nongrim jirang government lower primary school ka balong ha ka jing panmang pisa ka ba lai pho henriu laktam nang ta ha ka shnong paham umshru kablatip kum ka paham umshru government lower primary school ha ka jing penmang pisa ka basau sau laktam bat sagwai pat ha ka shnong nongwa mauleng kablatip kum ka nongwa mauleng government lower primary school ha ka jing penmang tengka ka ba lai phon riu laktam ha ba ajing kran nagaliang jong MLA ba sostro sotun ulaong ba ka jing persang jong sarkar ban penmang ya ki jingirap na kebenta ban penbaha ya ki school sarkar kala long ka wei na kilat ki bag long yeng long sem ki beduna ha ka yok ka kot ki nyo jing mentoi namar ka jing duna ha ka jing siu jing tra ha ka bai school ha ki kot school bat ki wei nalor MLA bolwan poi ha ka sngi kum kongsan laidon lang ru UR Rizal wuri SD SEO nongpo ki no hikai jong ti lai tli school ki khna pule lembat ki wei Kene kade kasngi keba nga dap da kajing so komen ado kata haba ngayo aban wan ban play kene ke school keba ke sarkar MDA ke sarkar keba lamkhmat da ke National People's Party akaba MLA jong piru yedon lang ha ke sarkar dengan sngo ngamla klaim da penpau ya kejik songu ya u honorable chief minister ya u education minister ya ki officials baro na ke education department ki bala simkia ki bala sngap ya kejing karpat kejong MLA jong pi akan mau hakitu gisnem ki ba ngiwan sakne gajaka bersamla bestation hatu kopor iwan ka sekene kesnong ausnem 8,000 nriu arjanyo la dangambakla te ka tarik baru penai ngamken mau tama kadai hakipor liur hakaba ngala ngilawan layak da kekejat empalaj mendon surok hatu kopor dengan sadat klim nang tangiwan ngi pelong meeting hakane ka yeng school ka barim ha tu kopor ka school klarim ha tu kopor nang ta ki benso ki de ba bun ki bala jot te ha tu kopor ngaken mau te tat hadu menta hadien ba philapen khamti anga balong MLA jong pi layo ban yi kan ka dur ba itnat jong ka building school ka jong pi te ngaso komen pi komen am pi ki students baro Kemen om, pisau kemen ong imei pa jo hero ba kin so kemen, bat kin pa iki kun kikti, ye kimen ki para ki jo pi bon pa school hagan ka school building. Yes no? Ngaken mau ko por bangi pelong meeting hagan ka school, ilayo banya keren bat ki perlok rang ba ki samla ka to por. Te habang apai habang arung hakamra kelas menta. Nei ba ki benso ki balong tip top katkum ka juk ka pamenta ki bench ki desk kyong balong tip top ki ba mapi playo ban syong aram ki layo ban tho ban penbiang ban penjanai ya ke jingpule ke jingpi dai nam dai fi dai ban so komen dai ban ra ka khubor si yeng system ke jingpi ba ka sarkar ke education department ringkat ke jing trai lang bodu MLA jong pi
ngilale yak ke ba don kam ke ba bha na ke banta jong phi nilai warra sisha ka building ka ba thamai juling nam ta jong pi ki na mo ine bar khoi nong nong iyo na ka ba jinyara ni isara mele jongi ila peniarap yang ni ngangan di kamu nong perwat ya katuga application jong pi office chati cheki bor gitu halor ndai nong budin nong pun yo yang ni gini skim bar khoi ki nak ba na gi emele bat ni kermen ba gini islam banwan ru ni dang don kam shu ke mo ya lese ke lanjut di toilet ya lese ke don kam ka fencing pi kwa ban boundary na ya kan ka ying school kam le kam tai ter ji bon ma ni dang don ka ji ya don kam nyong ka school ai ba ngin ya tre ngin ya don rengkat la dang ya don ka ji ya tre lang kam le rengkat bat ka office bat ini dong bi khmat jongi ni sok ba mangi ru ban ya tre na kali ang ka office ya karpat ba hagis nem banwan ngin senang jalan yang ban ya tre kam ne na ko por ngin sawan ra ya kan ka